estimate committee jong ka Meghalaya Legislative Assembly mentaka sngi ka khatpra tribunal lar kala lej ban jurip ya ka jingtei sorkar ki badang sa khongreng Ri Bhoi district kitei ki jingtei ki bakantup ya ka polytechnic bad ya ka industrial training institute ITI har right nongkra nonglongdo kumju ro ya ka office jong ka omsning siana de block ka ba ka jingtre kadang ya chai ha omsning ya ka nek estimate committee lalam khmat do ba meral bonds im u MLA ka nongpo u balong ro chairman ha ka jingedon ka lang kidkhot ka committee ki bakantup ya u Charles Marngar MLA ka Mauhati uba Wailat Miki Shella MLA ka Jowai uba Adalbert Nongrom MLA ka North Shillong u Remington G Momin MLA ka Rambrai Jerngam bat u Dr. Celestine Lungdo MLA ka Omsning harangkat ki officer sorkar bat kinong yalam sinong one kum ka estimate committee jong ka Meghalaya District Assembly ban yu kejap hang ni po Ri Bhoi na ka banta ban jungo ya ki arti ki project kiba tongsan kiba kum ka estimate committee ni srodi ban wan ni ka ban kong aka baide bat kene ka polytechnic ka badan hang ni apo ka sino ka right nong khra right nong ndo ya ka ba ka kam kalaya cha menta ni dap de so kemen ka bakrau bani i ya gejingyat jong ka kam ka physical progress hang ni ka polytechnic hang ni ka long kumba kendai 4% ni bat bang ingit scam ba stangkat tu kan ni benai ki kontraktor bade bentre un pendep ya ka kam bat kum ka komiti ni syam ban ilam ni snow comment ni snow ternat bat bang ikit bok ke riang ba ke department ken la ban supervise atur kum ka bade bat bagani ka polytechnic ya ka badon art league branch kata gade ka 3 years diploma in interior design but sagawi ke 3 years diploma in beauty culture and cosmetology kini di art league branch ke bagani ka polytechnic kan syakri ya ki samla ule ki jongi but bangingit scam ba kajing wan ke jongi kan kesni kan yarap syubun nang tar pen state ban pen kloy ka kam bagani ka building kan dep di pos la bantung bat la kan sedang ya ka academic session lagi ni kisnam kiban wan bat kumjuru ngilayo ban li jengok meneh ya ka ITI ka badon hang ni marjan hang ni ka dikeju bal ai song bahada gerak nong kra barak nong lungdo ai caka bat katu ka digadang sa ka kam ha bang ha penyakran na ka approach road nang ta ka water supply nang ta ka light i bang ha penbiang hang tu kum komiti ngin budin bangin la ban deploy kini khnang bak ITI ka badon hang ni ka bakan thuk ye ki trade ki badon south li nang bangin la ban penurlong ya kan nang ta jik mentoy jongki kena samla jongka dong ka than ban ai ku beli kerpang na ka beta ki perlok member MLA ki bi ki jungi ba waila ba chal ba rilin ba rit edelbert di balai senran lang dum ki khot ba kane kan kam kan yak be aga komiti kena mangin la ban yarap nang ta jik mentoy jong ba babun balong disebut badai bat kani ke polytechnic kajing penbang kalong kumbapa kurtam iye kani amam kadi ya civil work kaba light no ya ki equipment ki jala ambil furniture bi equipment kadi la kajong ke kani kadi ka funding yo long ba jong sorkar pedeng aga sedang bat hamenta hadin ba kalayak ke kam kadon ru ka fund ka bala ai long ba jong education department jong ka sorkar jelah aga bidi bat ka ITI ka bahangthi ka jing penmang kalong sikrur artulai lak dekah na gumenta ka jing sina ya ka tu ka administrative block na gumenta ki south ligi trade but ki ngit scam ba kin la ban pendep ha ka por ka biang na ka jing mentoy